Kawe kanan kemud ka sister kala pensitom ben ya kawe ka kena school kepadang saus nem nagbenta katto kanne kipisa. Kene ka video kene ka khubor kala pau ba hagiran san social media. Kumta perlok don manu ru ban kumno ka sister kanan kala banle kum kata ka kam. Namar ki sister ki ichibun ya ki kena rit bat ki sumar bha ya ki ha ki hostel bunsin ki sister ki sumar ya ki kena andrei kumno kine ki nan ki sister kinle ya gane ka kam ki sister ki de ki nong mane ble ki IT ya ka jing im jong ki baro kawe ha ka kerting uble kumno kinle ya gane ka kam amdon bangai ya gane kumta habangi pe ya ka video nge tip ya ka jing sha kalong baga principal jong ke school kade kene ka sister kanan bat ka kami jong kene ka khna kala le sha ka school bat kali bale bala penstom ben ya ka khun jonga naga benta ka by school ka berit kene ka sister kala stang ban penstom ben ya kene ka khun jonga ka kami jong kene ka khna rit kala ong ba deban weng no ya ka kerteng jong ka khun jonga na ka school ngam kwa ba ka khun jonga kan puli ha kane ka school jongphi kane ka principal kane ka sister ka shuk shong khop klem le ai kumta kala bitar bat kala le na ka we ka kamera shak we par bat kala khang krdep ya ka jingkhang bat ka kami jong kane ka khna rit ka yai perta ba bale pi pensitom ya ka khun jonga ngala slim ban siu ya ka by school de naga ta da ba pi pristom ya ka khon jonga ka jing bakla jong no hakne ka kami jong kane ka khna ru ka don ka jing bakla ne namar kane ka kami jong kane ka khna rit kam shim la siu ya ka by school ha ka por bat kala slim ban siu ya ka by school namar kata kine baro kilaja kane ka long ka jing long jong man la ka school shimet la da phim siu ya ka by school ha ka por ka bapiang ka exam jong ki khun jong phi kan sangyano lene kinam sha hikai pha baro arngun ki de ki don jing bakla ha kane ka sister ru ka don jing bakla kam de ban penstom ya kane khna ret ka de ban ya kren bat ki kmi ki pa jong kane khna ret bat ka kmi jong kane ka khna ru ka don ka jing bakla ka de ban siu ya ka by school ha ka por ka bapiang ka kami jong kene ka khna rit kala shna ya ka video bat kala share ha barok i ranzan social media bat kene ka video kala saphyang bhamanta